guys, welcome back to my YouTube channel Niwanka Hadia. Te nga mut ban ayu mo kane ka doh. Nga mut ban shet, kumno ban ong, ban shet achar te da ka doh syiar. Te ngan pyni mo kumno ngan shet ïa kane ka achar doh syiar. Ngan khleh shuwa mo ïa kane ka doh syiar tang u shynrai, nga ai tang khyndiat katto. Nangta sa ka mluh mo khyndiat. Ngan khleh shuwa tang kumto hi. Phi i nga la dep khleh dei shynrai bad ka mluh mo. Ngan shet noh. Ngan sdieh shuwa kumne mo, ngam ai ei ei, ngan pynraw shuwa ïa kane ka um kaba don ha ka doh mo. Phi ïohi kane ka doh ka la mih um dei mynta. Te kumno hap ban ap haduh ba da rngat kane ka um mo. La long. Phi ïohi ka por ba nga buh te, ba nga buh shuwa ïa kane ka doh te kam mih um re, tang ap shiphang kumto ka la mih um dei. Te ap haduh ba la rngat kane ka um te la long hi mo. Ban pynrngat shuwa ïa kane ka um ba mih na kane ka doh. Phi ïohi la kyrkhong em kane ka um, te ngan rah noh ha kane ka bowl mo. Phi i ka la ayu dei, ka la raw. Te ngan ai noh sa ka umphniang ha kane hi ka juh ka khrai mo. Pynkhluit umphniang shuwa. Phi tip hi em, namar ba u achar te u hap ai hi kham bun ka phniang mo. Nga ai katto mo ka umphniang. Ngan ap ban khluit katto ka umphniang mo. Kane ka umphniang ka la khluit mo. Te ngan ai shuwa da une u rynsun, une u rynsun nga ai kat une mo. Ba la dep pyndung. Te phi i une u rynsun u la kham saw dei. Te ngan ai noh sa kane ka modi masala mo, kane ngan ai. Ngan ai sa une u chili powder mo. Ngan ai shynrai khyndiat mo, namar ba la dep ai lypa ha u kato ka doh syiar mo. Mluh ruh ngan ai tang khyndiat, namar ba la dep ai ha ka doh mo. Te tang kumne hi mo ka rukom ayu kane ka masala doh syiar, simple bha. Sa kawei ruh ka long kaba suk bha te ban ayu. Lada phi itynnad mo ïa kane ka video jong nga, phi ruh phi lah mo ban shna ïa kane ka achar doh syiar ba simple bha te. Te la bit bang bha mynta kine ki jingshoh. Te ngan thep noh kane ka doh syiar mo. Tang shiphang hi mo ban ayu kane ka doh namar ba la dep sdieh lypa em, tang ban rung bha kine ki jingshoh ha ka doh, la long hi te ban pynlip gas noh. Te tang kumto hi mo ka rukom shet la biang, ngan pynlip noh ka gas mo. Nga la rah mo ïa kane ka ashar jong nga, te ngan theh noh hangne ha ka bowl mo. Te tang kumne hi video jong nga mynta ka sngi, lada phi ïa i bang ïa itynnad ïa kane ka video jong nga, phi ruh phi lah ban ayu mo ïa une u ashar doh syiar. Te tang kumne hi la biang, te ngan pynkut noh ïa ka video jong nga hangne hi. Te lada phi ayu mo ap kumba, kumno ngan ong, nga klet ban ong ïathuh ïa phi. Te ap kumba ar katta ei ei mo, kane ka ashar ka la long ban bam te, khamtam khnang ba kane ki jingshoh kynrung bha ha kane ka doh. Te la bam kumne ruh la biang hi, tang ba kham bang bha ban ap kumba ar katta ei ei mo. Te lada phi kwah ban ïa ayu mo kane ka khluit palat te. Te lada phi kwah ban neh slem kane ka ashar, phi lah mo ban ai vinegar. Te nga te ngam ai namar tang katne, tang shi katno sngi, ar sngi lai sngi tharai ka la lut hi kane ka ashar. Te ngam ai vinegar mo. Te tang kumne hi, khublei shibun mo ïa kito ki paralok kiba la kyrshan bha nga met bad mynsiem, sa dang kyrshan shuh shuh. Te khamtam ïa ki paralok kiba ym pat kyrshan ruh. Ynda phi la ïohi video jong nga, te sa ïa kyrshan noh mo. Tang kumta hi, khublei shibun, khublei shi hajar, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. U Blei un don ryngkat bad phi, khnang ba phin ïoh mo ka met ka phad kaba koit kaba khiah, khamtam ha ka kamai ka kajih mo, phin ïa kamai bha. Te tang kumne, shisien ngan ong biang, khublei shibun ïa baroh khoit. Te ngan ïa shem biang ha kawei wan ka video mo. Tang kumne.